ki para pastor, kat kiba lah ban ïadon lang ha kane ka por, ki tymmen basan baroh, ki dkhot, ki delegates, ki para bangeit kiba ïeit baroh, kiba la ïawan na ki jaka kiba pher bapher ban ïalum lang ha kane ka jaka ban mane ïa U Blei. Na ka liang ka jong nga, i lok i jong nga iba ngi ïawan ryngkat lem bad nga, i mama, ngi shim ïa kane ka kabu ban ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang, kaba donbor bad kaba khraw tam ka jong U Trai bad U Nongpynim uba ïeit jong ngi U Jisu. Ka long ka jingkmen kaba khraw ïa ngi ban ïadon bynta lem bad phi kum ka CE Union ha kane ka jingshakri ïa U Blei. Ban ïa ainguh ïa U Blei uba la ri kyndong ïa ngi naduh ba ngi mih haduh ba ngin da lah ban poi da kaba suk. Bad kumne ban ïashim bynta lang ha kane ka jingmane. I tymmen basan iba long u president kumba i la ong, i la phone ïa nga, hynrei ka la jia ryngkat ba ka sngi kaba i phone nga don ha ka lynti ba ïaid. Bad namar ki jingbun kam kiba nga don ha kine ki khyndiat sngi, nga ruh ha ka jinglang briew nga la pynklet ban ïakren biang bad i. Bad haduh kane ka sngi hooid i secretary i la phone ïa nga, bad nga la ong ïa i, i la phone i president, hynrei khlem da ïoh ban ïakren shibun bad i. Ki para bangeit kiba ïeit ha U Trai, tang kum i jingpynithuh, ki don shibun kiwei pat ki balang kiba don ha kane ka CE Union kiba nga la ïoh ïa ka ban wan ban ïashim bynta ha ka jingshakri ïa U Blei ha ki balang ki jong phi. Hynrei na ka bynta ka jingïatip lang jong baroh kiba don ha kane ka jaka, ngi ïa shong ïa sah ha Laban. Ngi don lai ngut ki khun, ar ngut ki kynthei, uwei u shynrang. Bad nga peit ïa ka balang Presbyterian ha Laban, kaba hap hapoh ka Lum Shillong Presbytery, ka KJP Synod Mihngi. Ita i long khyndiat i jingtip bad i jingpynithuh hapdeng jong ngi lang ha kane ka por kaba mynta. Ki para bangeit kiba ïeit ha U Trai, ngi sngewnguh ïa U Blei uba la ïalam ïa ngi ba kumne pat ngi la lah ïa ka ban jam sha une u bnai uba ar jong kane ka snem kaba thymmai kaba U Blei u la pynïoh ïa ngi. Bad ka long ka jingkmen kaba khraw ba ngi dang lah ïa ka ban ïalum lang katne, ban ïawan lang, namar ba ngi ïeit bad ngi angnud ban sngap bad ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi la ïohsngew ïa ki jingrwai kiba la rwai, kiba la long ki khubor na ka bynta jong nga bad jong ngi. Bad nga duwai ba U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngin lah ruh ïa ka ban pyrkhat ïa ka bad ban pynïadei ïa ka ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Shuwa ba ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa leit mang sha U Blei ha ka jingduwai. A Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai na ka bynta kane ka por kaba kumne Trai ngi la ïalum lang ha kane ka jaka ban sngap ïa ka ktien kaba im bad kaba donbor tam ka jong me. Ngi ainguh ïa me Trai ba me long U Blei jong ngi. Ngi sngewkmen Trai ba me da ka jingïeit ba ka jong me bad da ka jingisynei kaba dap kaba shlei ka jong me, me la pynlah ïa ngi katne ba ngin ïa wan na ki jaka, na ki shnong kiba pher bapher ban ïalum lang ha kane ka jaka na ka bynta kawei ka jingthmu ban mane ïa me U Blei. Trai, ngi la mane ïa me lem bad ki jingrwai kiba ngi la rwai. Ngi la mane ïa me lem bad ki jingai kiba ngi la ai. Ngi la mane ïa me da kaba ngi sngap ïa ki jingrwai kiba kyrpang. Trai, ngi don ban mane ïa me ruh lyngba ka jingsngap ïa ka ktien kaba im ka jong me. Bad na ka bynta kata Blei, me la ibit ban pynpoi ïa une u shakri barit u jong me hapdeng ki jingtlot kiba bun. To isynei ïa ka ban kren ïa ka ktien kaba im ka jong me lyngba ki rmiang shyntur ki jong u. Ba kiei kiei kiba shisha jong ka ktien jong me kin mih. Bad A Blei, da ka bor U Mynsiem jong me men pynjanai ba kane ka khubor kaba ngin sngap kan da long ka khubor Trai kaba ngin lah ïa ka ban pdiang bad ngin mih nangne ha ka bor ka jingpynthymmai ka ktien kaba im ka jong me. To pyndon burom ïa la ka jong ka kyrteng, pynkhraw ïa la ka jong ka ktien. Ai ba ngi ïohsngew ïa kaei kaba me kren. Bad da U Mynsiem jong me to ïalam ïa ngi. Ka burom ngi ai sha me U Jisu ngi duwai. Amen. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban buh kum ka nongrim na ka bynta kane ka khubor ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, kaba phi lah ban shem na ka kitab kaba nyngkong ka jong u Samuel. Ka kitab kaba nyngkong ka jong u Samuel, ka lynnong kaba 17, ngan pule ka dkhot kaba 24 bad kaba 25. Ka kitab kaba nyngkong ka jong u Samuel, 17 lynnong, 24, 25 ki dkhot. Ki ktien kiba ong kumne: Te ki paidbah Israel baroh, haba ki la ïohi ïa uta u briew, ki la phet ïap noh na u bad ki la sheptieng shikatdei. Bad kita ki paidbah Israel ki la ïa ong: Phi la ïohi ne em ïa uta u briew uba la wan mih noh? Shisha u la wan mih khnang ïa ka ban beiñ ïa ki Israel. Te uta u briew u ban pynïap ïa u, u syiem un pynriewspah ïa u da ka spah kaba khraw. Un ai kurim ruh ïa la ka khun ha u, bad un pynlong laitluid ïa ka ïing u kpa jong u ha Israel. Ka phang pdeng jong kane ka khubor ka long kato ka jingkylli kaba don ha kane ka dkhot kaba 25. Bad kita ki paidbah Israel ki la ïa ong: Phi la ïohi ne em ïa uta u briew uba la wan mih noh? Ki para bangeit ba ïeit jong nga, kane ka long ka jingkylli kaba la buh da kine ki briew lane da une u paidbah ban buh ïa kane ka jingkylli. Phi la ïohi ne em ïa uta u briew uba la wan mih noh? Ki para bangeit ba ïeit jong nga, kane ka kitab kaba nyngkong u Samuel ka lynnong kaba 17 ka ïathuh ïa nga bad ïa ngi shaphang kawei ka jingjia kaba naduh ki hep ki barit haduh ma nga ma ngi kiba la heh kiba la san, ngi la pule bha ïa ka bad ngi la ju ïohsngew bha shaphang kane ka jingjia. Bad kata ka jingjia ka long ka jingïaleh hapdeng u David bad u Goliath. Ka dei ka jingjia ki para bangeit ba ïeit jong nga kaba nga ngeit ngi la ïa sngewthuh bad ngi ïa tip bha ïa kane ka jingjia. Kumno une u briew uba khraw, kumno une u radbah uba khraw u la kyllon ha khmat jong u David. Wat la ka long ka jingjia bad ka jingïathuhkhana kaba lehse baroh na pdeng jong nga bad jong ngi ngi la pule bad ngi la sngewthuh bha. Hynrei ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, para bangeit ba ïeit jong nga, to ngin ïa peit, to ngin ïa sngap, to ngin ïa khmih kaei kaba la pynlong ïa une uba wan ïeng ha khmat ba un kyllon. Ka theme pdeng jong kane ka jingïakynduh jong phi kum ka KGCE Union ka long ka jingjop u bangeit. Ka jingjop u bangeit. Bad nga ngeit da ka jingïalam ka jong U Blei haba la buh ïa kane ka phang pdeng na ka bynta jong kane ka jingïakynduh, ka don ka jingïohi kaba nga ngeit kaba ki nongpynïaid ki ïohi ba ka don ka jingshah jop jong nga bad jong phi kiba ngeit ha kine ki sngi kiba mihim kiba mynta. Ka don ka jingshah jop ha kiba bun ki bynta jong ka jingïaid lynti, khamtam jong ka jingngeit kaba ma nga bad phi ngi don ha U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu. Bad dei namar kata ka daw la ïa buh ïa kane ka phang ba phin ïa pyrkhat, ba phin ïa puson, ba phin ïohsngew ïa ki khubor khnang ba kum kiba ngeit ngin long kiba jop, ngin long kiba jop. Ba ngi sngewnguh ha kane ka ktien ka jong U Blei la ïathuh ïa nga bad ïa ngi shaphang shibun ki briew ki jong U Blei kiba la long ki nongjop. Bad kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa ngi ruh ba ngin long ki nongjop. Bad na ka bynta kane ka por nga kwah ïa ka ban wanlam na kane ka bynta ïa ki katto katne ki jingshisha ki ban ai jinghikai ïa nga bad ïa ngi ruh ba ngin lah ban long ki nongjop ha kane ka jingïaid lynti kaba ngi dei ban ïaid. La kylli ïa kane ka jingkylli, phi la ïohi ne em ïa uta u briew uba la wan mih noh? La kylli ïa kane ka jingkylli da une u paidbah uba don ha kata ka jaka. Phi la ïohi ïa une u briew uba la wan mih noh? Para bangeit jong nga, ka jingkylli kaba ngi lah ïa ka ban pyrkhat nangne ka long, uei une u briew? Uei une u briew uba la pynlong ïa kiba bun ban kylli ïa kane ka jingkylli? U long uba haduh katno eh ba baroh ki donkam ban ïohi ïa u? Baroh ki donkam ban ïohi. Ki para bangeit jong nga ha U Trai, ha kane ka lynnong kaba 17 naduh ka dkhot kaba 4 haduh kaba 7 ka ïathuh ïa ngi shaphang uei une u briew. Uei une u briew? Kumba nga la ong, ka kyrteng ka jong une u briew u long u Goliath uba na ka shnong Gath. Ym dei tang ba u don ïa kane ka kyrteng. Kiei shuh shuh kiba don ha une u briew kaba pynlong ïa baroh lane kaba khot ïa baroh ba ngi donkam ban ïohi ïa u. La ïathuh shuh shuh ïa ngi shaphang jong une u briew. Wat la kumba nga la ong, ki dei ki jingïathuhkhana kiba ngi la ïa pule naduh ki khynnah kiba rit ha ki skul pynpaw bad kumta ter ter. Hynrei para bangeit jong nga, to ngin pynkynmaw biang ïa lade shaphang une u briew. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi uba ka rynïeng jong u ka long 66 tda. 66 tda lane 9.75 feet ka jingjrong. Lane 3 mitar ka jingjrong. La ïathuh shuh shuh ba une u briew u don ka jingda khlieh rnong ha ka khlieh jong u. U don ka jingphong nar, ka jingkieng atiar da ka rnong kaba khia 5000 shekel lane 57 kilogram. Kata ka dei ka jingkhia jong ka jingkieng atiar kaba une u briew u kieng ha ka met jong u. U kieng ha ka met jong u ïa ka jingphong nar bad ka jingkieng atiar kaba haduh 57 kilogram. Nangta shuh shuh la ïathuh ïa ngi ba ïa ki kjat jong u u sop da ka rnong. U kieng ïa u sum rnong ba tawah ha ka tyrpeng. U sum uba la bang kat u khung u nongthaiñ jaiñ uba khia 600 shekel lane 6.8 kilogram. Para bangeit jong nga, uei une u briew? Uei une u briew? Ha kine ki jingbatai kiba la batai shaphang jong u, lada ngi ong tang shi kyntien, une u briew u long u radbah. Lane ka ktien phareng ki ong u giant. Uei une u briew? Phi ïohi ne em ïa une u radbah? Phi ïohi ne em ïa une u giant ba u ïeng ha khmat jong phi? Para bangeit jong nga, ka jingkylli kaba nyngkong kaba nga kwah ba U Blei u kwah ban kylli ïa nga bad ïa ngi, shuwa ba ngin ïaid lane ba ngin sngewthuh kumno ban jop, ngi donkam ban ïohi, ngi ïohi ne em ba don u radbah uba ïeng ha khmat jong nga bad jong phi? Ngi ïohi ne em? Lada ngim ïohi, para bangeit jong nga, kan ym pynkhih ïa ngi ba ngin ïaleh. Lada ngim ïohi, kan ym pynshlur lane kan ym pynkhih mynsiem ïa ngi ba ngi donkam ban ïaleh. Shuwa ba ngin ïaid sha ka jingjop, shuwa ba ngin sngewthuh ïa ka jingjop, para bangeit jong nga, donkam ban plie ïa ki khmat jong nga bad jong ngi ba ngin ïohi ba don u radbah uba ïeng. Ngi im hapdeng ki sngi, para bangeit jong nga, kiba teng teng la kah matlah noh ïa ki khmat jong nga bad jong ngi. La kah matlah noh ïa ki khmat jong nga bad jong ngi. Ba ngim ïohi ïa kane ka jingshisha ba ki radbah ki ïeng ha khmat jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka daw ngim pynkhreh lane ym pynkhih ïa ngi ba ngin ïatur. Ngi im hapdeng ki sngi kiba ngim shim ïa kane ka jingshisha jong ki jingdon jong ki radbah ha khmat jong nga bad jong phi ba ka long ka jingshisha. Dei namar kata ka daw la kylli da kane ka jingkylli, phi ïohi ne em? Para bangeit jong nga ha U Trai, ngi don ha ka pyrthei kaba ki radbah ki ïeng. Ki ïeng ha khmat jong nga bad jong phi. Bad lada ngi kren ïa ka jingjop, para bangeit jong nga, ka jingïaleh jong nga bad jong phi kam dei ïa ka doh bad ïa ka snam, ong u Apostol Paul. Ka dei ïa kine ki radbah. Ka dei ïa kine ki giant kiba kum ki Goliath. Bad namar kata ka daw ka dawa ïa nga bad jong ngi ba ngin ïohi kine ki ïeng. Bad dei ynda ngi la ïohi kaei kaba ma nga ma phi pat ngin leh haba ngi ïohi. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, kaei kaba une u radbah u leh? Ong ka ktien jong U Blei ha ka dkhot kaba 26, u la beiñ ïa ki paid ïapom jong U Blei uba im. U la beiñ ïa ki paid ïapom jong U Blei uba im. U la challenge ïa ki. U la kynnoh beiñ. Kata ka dei kaba u leh. Kata ka dei ka kam jong ki radbah. Kata ka dei ka kam jong u Goliath. U ïeng. Bad ha kata ka jingïeng jong u, u ïakob, u challenge ïa U Blei uba im. U kynnoh beiñ ïa U Blei uba im, ïa ki briew jong U Blei uba im. Bad para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, haba don kaba kum kata, haba une u radbah u la ïeng, u la pyrta da ki ktien beiñ, ki ktien khoh ïa kane ka jaitbynriew, ïa une U Blei uba im, ïa une U Blei uba shisha. Kaei kaba kane ka jaitbynriew ka la jubab lane ka la leh kumno? Haba ka ïohi ïa une u radbah uba ïeng, ka la leh kumno? Sngap para bangeit ba ïeit jong nga, ong ka ktien jong U Blei ha ka lynnong kaba 17 jong ka kitab kaba nyngkong Samuel, ka dkhot kaba 11. Haba u Saul bad ki Israel baroh ki la ïohsngew ïa kita ki ktien jong uta u Philistia, ki la khawek, ki la sheptieng shikatdei. Ka dkhot kaba 24 ka ong, te ki paidbah Israel baroh haba ki la ïohi ïa uta u briew, ki la phet ïap noh na u bad ki la sheptieng shikatdei. Kata ka dei ka jubab jong kiba bun haba ki ïohi ïa u radbah ha khmat jong ki. Haba ki ïohi ïa u radbah ha khmat jong ki, ka jubab jong kiba bun ka long ban phet ïap. Ka jubab jong kiba bun ka long ban sheptieng. Ka jubab jong kiba bun ka long ban khawek. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, u paidbah Israel, khamtam kine ki shipai ki jong u Syiem Saul, kiba la wan sha kata ka madan thma, kiba la kieng ryngkat bad ki jingkieng atiar, kiba la leit ban ïaleh ha kata ka jaka. Haba ki la ïohi ïa une u radbah, haba ki la khmih ïa ka rynïeng rynïap, haba ki la khmih ïa ka dur ka dar, haba ki la khmih ïa ki tiar kieng ïapom ba u kieng, haba ki la sngap ïa ki ktien kiba mih na ka shyntur jong u. Ong ka ktien jong U Blei, baroh ki la sheptieng shikatdei eh bad ki la phet ïap. Ki para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, kane ka dei ka jubab kaba kiba bun ki jubab. Kane ka dei ka jingjubab jong kiba bun ïa ki radbah ha kine ki sngi kiba ma nga ma phi ngi im. Ha ka jaka ba ngin ïatur, ha ka jaka ba ngin ïaleh, ha ka jaka ba ngin ïakhun, ngi sheptieng, ngi kyiuh bad ngi phet ïap noh. Para bangeit ba ïeit jong nga, ngi la pdiang ïa ka jingrem khlem pat da ïaleh. Ngi la pdiang ïa ka jingshah rem khlem pat da mih ban ïakhun. Ngi la da pdiang ïa lade ba ngi long kiba shah jop. Ban ong ïa phi para bangeit ba ïeit, Ka dei kane kaba ma u bun na pdeng jong nga bad jong ngi ngim long ki nongjop. Namar haba ngi ïohi ïa ki radbah, ngi ïohsngew ïa ki ktien ba ki kren, ngi peit ïa ka rynïeng rynïot jong ki, ngi sheptieng, ngi kyiuh bad ngi phet ïap. Bad kaba mih ka long ka jingshah jop. Kaba mih ka long ka jingshah rem. Kaba mih ka long U Blei jong nga bad jong phi um shym la pyndon burom. Namar ka jubab kaba ngi tip ngi ïa jubab, kumba jubab kane ka jaitbynriew, kumba jubab u Saul bad ki shipai jong u. Mar ïa ïohi, mar ïa sngap, ym don ba nud ban ong wat tang shi kyntien ruh. La ïathuh ïa ngi, 40 tylli ki sngi une u radbah u mih shi u mih. U mih, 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 kren shi kren, ong shi ong, pyrta shi pyrta. Ym don uwei ruh uba nud ban ong wat tang shi kyntien. Ym don uwei ruh uba nud ban tang ban kmie ban peit uwei kumno ban leh ïa u. Hynrei ki para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, ngi sngewnguh ïa U Blei ba kane ka jingïathuh kam kut tang katta. Kam kut tang katta. Ka don ka jingjop. Ka don ka jingjop namar u don uwei uba nud ban tur bad ban ïaleh. U radbah ha khmat jong phi, kumno pynjop ïa u? Ka jingim Khristan kaba jop, ka jingjop u bangeit. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, kine ki Goliath, kine ki radbah kin ïeng na ka por sha ka por, kin ïeng ha khmat jong nga bad jong phi. Kumno ngin jop ïa ki? To ngin ïa phai ki para bangeit ba ïeit jong nga, na kaei kaba la leh da une u samla, ong ka Baibl, uba ka kyrteng jong u u long u David, uba la batai shaphang jong u, u nongap langbrot, uba la wan sha kata ka jaka ban pyndep ban pynkohnguh ïa ka kam kaba u Kpa u la phah ïa u, ban wanrah ïa ki jingbam na ka bynta la ki jong ki hynmen kiba don ha kata ka jaka, kum ki kynhun shipai jong u Syiem Saul. Une u la wan. Ba la ïathuh sha ngi shaphang jong u, u long u samla uba itynnad. U long u samla uba ibha ban peit. U long u samla uba la batai, uba long saw syntiew, ong ka Baibl. Une u la wan. Bad ynda la wan ma u, u ïohi da kawei ïa une u radbah, u ïohi ïa une u radbah. Hynrei ka jingïohi jong u ka kham pher. Ka jingïohi jong u ïa une u radbah ka long na kawei pat ka rukom, kaba la pynlong ïa u ba un tur ban ïaleh ïa u. Bad to ngin ïa phai, para bangeit ba ïeit jong nga, lyngkot lyngkot ïa kiei kiba une u samla u la leh ba un ïoh ïa ka jingjop, ba u radbah ha kaba kut u khlem ha ki kjat jong u. Kaba nyngkong, ha ka dkhot kaba 26 ka ong kumne, sngap. Te u David u la kren ha kine ki briew kiba ïeng hajan jong u. U da ong, leh aïu ïa uta u briew uban pynïap ïa une u Philistia bad uban pynduh noh ïa kane ka jingjah burom na ki Israel? Naba uei une u Philistia uba khlem ot sher, uba la beiñ ïa ki pat ïapom jong U Blei uba im? Uei une u Philistia uba khlem ot shem, uba la beiñ ïa ki paid ïabom jong U Blei uba im? Ka jinglong lane ka jingjop, ka jingleh kaba wanrah ïa une u samla ba un ïoh ïa ka jingjop, para bangeit jong nga, ka dei ka jingïeit, ka dei ka jingïeit bad ka jingshitrhem kaba u don ïa U Blei. Ka jingïeit bad ka jingshitrhem kaba u don ïa U Blei. Ha ka ktien phareng ki ong love and passion for God. Na kine ki kyntien kiba u ong, ka paw shai kdar ba une u samla u David u don ka jingïeit ïa U Blei kaba haduh katta katta. Bad namar ka jingïeit kaba u don ïa U Blei, u shitrhem ïa U Blei. Bad namar ka jingshitrhem jong u ïa U Blei, um lah shah ban don ka jingkren beiñ, ka jingibeiñ ïa U Blei uba u shakri. Bad dei namar kata u ong ïa kano ka jingkylli, uei une uba khlem ot shem? Uei une uba khlem ot shem ba u beiñ ïa ki paid ïabom jong U Blei uba im? Para bangeit jong nga, u David u sngewthuh shai kdar ba u mane ïa U Blei uba im. U sngewthuh shai kdar ba u dei uba mane ïa U Blei uba im bad uba shisha. Bad kane ka jingïeit jong u ïa U Blei bad ka jingshitrhem kaba u don ïa U Blei, um lah shah, ka dohnud jong u ka khih, ka rhem haba u ïohsngew ba une uba mane blei thaw, une uba khlem ot shem, un beiñ un khoh ïa U Blei Jehobah, U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Ka jingïeit jong u ïa U Blei ka pynlong ïa u ba u un tur shaphrang, ba u un sngewthuh ba nga don U Blei uba im bad nga. Para bangeit jong nga ha U Trai, kane ka long ka daw jong ka lynti sha ka jingjop, ka jingïeit bad ka jingshitrhem kaba ma nga ma phi ngi don ïa U Blei. Ngi don mo ka jingïeit bad ka jingshitrhem ïa U Blei kaba don kumba don ha u David, kaba la pynlong ïa U Blei ban ong ïa une u briew, u briew uba kum ka dohnud jong nga. U ïeit ïa U Blei haduh katta katta. Bad namar ka jingïeit jong u ïa U Blei, namar ka jingsngewthuh jong u shaphang U Blei, ba U Blei uba nga shakri u dei U Blei uba im. Ka dei kata kaba la pynlong ïa u ba un ïohi da kumwei pat ïa u Goliath. Baroh ki ïohi ïa u kum u radbah. Hynrei u David u ïohi ba U Blei uba u shakri u kham khraw bun bun shah ban ïa une u radbah. Namar ba U Blei jong u u dei U Blei uba khraw. Para bangeit jong nga ha U Trai, ngi ïohi ne em ba hapdeng ki radbah kiba ïeng ha khmat jong nga bad jong ngi, ngi don ïa U Blei uba kham khraw. Ngi mane ïa U Blei uba im bad U Blei uba shisha, uba ka bor jong u ka long halor kiei kiei baroh kiba u kren ka long, kaba u hukum ki urlong. U David u ïeit bad u shitrhem ïa U Blei. Ngi im hapdeng ki sngi, para bangeit jong nga ha U Trai, ba ka jingshitrhem ïa U Blei ka la nang hiar, nang hiar, nang hiar. Ngi im hapdeng ki sngi kiba kane ka jingsngew shitrhem na ka bynta U Blei, ka jingsngew shitrhem jong ngi ba ngi don ïa U Blei uba im bad uba shisha, ka la nang hiar, nang hiar, nang hiar. Kane ka mynsiem jong ka jingshitrhem ba ngi mane ïa U Blei uba im bad uba shisha, ka la nang hiar, nang hiar, nang hiar, paralok bangeit, na nga bad na phi. Namar kata ka daw haba ngi ïohi ki radbah, ngi ïa sheptieng lut, ngi ïa kawei lut, bad ngi ïa phet ïa. Ngi dang kynmaw, nga tharai phi ïohi katu ka jingjia kaba la thoh ruh ha ki kot khubor, lane kaba la wanrah ruh ha kine ki social media, ha u bnai uba saw jong ka snem kaba la dep, 2023, ka la don katu ka jingïaid rally lane ka jingïaid procession jong kitu ki nongmane ïa utu u blei jong ki, u blei Ram. Bad ka la don katu ka jingïaid kaba ki la wan ïaid sha Laban. Ka dei ka sngi U Blei. Ngi don ha ïing mane, ngi long jingïaseng. Ki la wan ïaid. Bad ki la don shibun bha. Ki la ïaid ha ka lynti ïaid, bad ki la ïaid lyngba khmat jong ka ïing mane ka jong ngi, namar ka ïing mane jong ngi ka long ha khmat surok, phi ïa tip bha. Hynrei kaba kham sngewphylla ka long ba ynda ki la poi hangtu hapoh ka ïing mane ka jong ngi, ki la ïeng hangtu ban ïa pyrta, ban ïa rwai, ban ïa shad. La ka long ki tymmen, la ka long ki kynthei, la ka long ki khynnah, ban ïa pyrta ïa katu ka kyrteng ka jong U Blei jong ki hangtu. Hooid, namar ka ri jong ngi ka dei ka ri kaba laitluid, ym lah khang ïa kata. Hynrei kaei kaba ngi ïohi ka long namar ba ki ïaid lyngba jong ka ïing mane, ka la don khyndiat ka jingïeng hangtu bad ban pyrta jam ïa ka kyrteng jong U Blei jong ki. Ngi don ha ïing mane, ka dang dei ka por long jingïaseng. Para bangeit jong nga, ngam mut ban ong ei ei kata lane ban wanrah kano kano ka jingsngewpher lane ban ong da kumwei pat. Hynrei kaba la pyrkhat ïa nga ka long, kine kiba mane U Blei ba ïap, ki la shitrhem bha. Ki da shitrhem bha bad na ka bynta jong U Blei jong ki, ki da leh lut ban ïaid ban pyrta. Ki da shitrhem bha. Kata ka dei kaei kaei kaba pynpyrkhat ïa nga, kaba mynno mynno ngim ju kham ïohi, mynno mynno kim da kham nud. Hynrei namar kane ka jingshitrhem kaba don ha ki mynta, ka la pynlong ïa ki ba kin leh khlem da tieng shuh, khlem da sngew shuh, hynrei ban sngew shitrhem na ka bynta U Blei jong ki. Bad ka jingkylli kaba wan ha nga, ma nga ma ngi pat kumno? Ki mane U Blei ba ïap, hynrei ka jingshitrhem jong ki ka la dur katta katta. Palat ban ïa kaba ki pyrkhat lane ban ïa kaba ngi mutdur. Hynrei ma nga bad phi kiba mane ïa U Blei ba im, ngi la nang tlot. Ka jingrhem kam don, para bangeit jong nga, namar kata kata ki radbah kim kyllon. Ki radbah kim kyllon. Namar ba ka jingshitrhem ïa U Blei ka la duh, la duh na nga bad na phi. U David u ai ïa kane ka jinghikai, u ai ruh te, uba khlem share, uba beiñ ïa u paid ïatom jong U Blei uba im. U ai ruh ne, uba ïeng harud jong U Blei uba im. Kumno ka lah ban long ba U Blei uba im un shah kren ha u? Bad ka jingrhem kaba u don na ka bynta U Blei kan sa pynlong ïa u ba un sa leh. Sa kane ka mat kaba ar. Ka mat kaba ar, para bangeit jong nga, kaba u David u la leh ban tur sha u Goliath. Sngap, para bangeit jong nga. Ha ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 29 bad 30, ka don kine ki jingthoh, sngap. Te u David u la ong, nga la leh aïu te? Balei ym don daw? Te u la phai noh na u sha uwei pat. Te u David u la ong, nga la leh aïu te? Balei ym don daw? Te u la phai noh na u sha uwei pat. Ynda u David u la ïohsngew ïa kine ki kyntien jong u Goliath, u David ban poi sha u Goliath u hap ban ïaid lyngba jong u syiem. U hap ban ïaid lyngba jong kane ka kynhun shipai jong u syiem. Bad ha kane ka kynhun shipai don ki hynmen ki jong u. Don ki hynmen jong u. Bad uwei na pdeng kita u dei u Eliab. U Eliab, ynda u ïohsngew shaphang kine ki kyntien, u Eliab u la wad daw bad u la bitar leh ïa u David. Bad u la ong ïa kine ki kyntien, me la wan hiar shane balei? Bad me la ïehnoh bad no ïa kita ki khyndiat ki langbrot ha ka ri khlaw? Nga ithuh ïa ka jingsarong jong me bad ïa ka jingrunar ka dohnud jong me. Namar me la wan hiar khnang tang ba men ïohi ïa ka thma. Kita ki dei ki kyntien kiba u hynmen uba nyngkong jong u, u Eliab u la ong. U David u la jubab da kine ki kyntien. Nga la leh aïu te? Balei yn don daw? Te u la phai noh na u sha uwei pat. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka mat kaba ar kaba u David u leh, u phai noh na kita kiba wad daw ban pynnoh mynsiem ïa u. U phai noh. Ha ka ktien phareng ki ong, he turned about, he walked over, he changed his direction. Ynda u David u la shitrhem na ka bynta U Blei, ynda u David u la ïohi ba U Blei jong u ba im u kham khraw ban u Goliath, u la pynkhreh ban sleit tur. Ki don ki jingpynwit. Ki don ki jingpynwit. Bad kaba sngew lyngngoh, para bangeit ba ïeit jong nga, ka jingpynwit kam shym la wan nangne bad nangtai, ka wan na la ka jong ka ïing, na u hynmen jong u. U hynmen uba nyngkong jong u Eliab u ong ïa u, nga ïohi ka jingsarong ka dohnud jong me, ïa ka jingrunar ka dohnud jong me. Hynrei u David, namar ka jingshitrhem kaba don ïa U Trai, ong ka Baibl, u la ïaid noh, u la phai noh, u la change ïa ka direction. U la phai noh na kita kiba wad daw ban pynnoh mynsiem ïa u. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, kim don beit shibun. Ynda ki la ïohi ïa ka jingshitrhem, ynda ki la ïohi ïa kata ka jingkhih kaba don, ki ban long ki nongwad daw. Pynkhreh ïa kaba kum kita. Bad teng teng ki nongwad daw kin long na kaba phim poi pyrkhat. Mano ban poi pyrkhat ba ka jingpynwit ïa u David ka wan na u hynmen jong u, u Eliab? Lada ka wan na u syiem Saul, lehse u syiem te uba don ka bor, hynrei ka wan na ka jaka kaba jan tam, na la u jong u hynmen. Pynwit. Khanglad. Ong da kiei kiei kiba shu ong, me uba sarong, me uba runar ka dohnud. Para bangeit ba ïeit jong nga, tang ban shu ïoh daw, kynnoh la ka kynnoh, ong la ka ong. U Blei uba ïohi lut ïa ka dohnud jong u David, u ong ïa u David, u briew uba kum ka dohnud jong nga, u Eliab, tang na ka bynta ban wad daw, u ong la ka ong, me uba sarong bad uba runar ka dohnud. Bad nga mut ban ong, para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, donkam ban phai noh, ïaid lait noh, change ka direction na kita kiba long ka daw ban pynwit ïa ka ban leit tur sha ka jingïaleh. Ngi hap ban long shlur. Ngi sngew ïeit ïa u David hangne, nga mutdur ïa u David. U dei uba khatduh duh. U ïa u hynmen uba nyngkong eh. U ong ïa u, nga la leh aïu te? Balei ym don daw? Bad khlem da bun ktien, u la phai noh na u sha uwei pat. Phai noh, ignore noh. Ïaid lait noh. Para bangeit baieit jong nga, ha ka jingïaleh, ha ka ban tur sha ka jingïaleh, kin don ki Eliab kiban wad daw, kiban kynnoh ba kumne ba kumtai. Nga ong ïa nga bad ïa phi, ïaid lait. Phai noh. Ignore. Change your direction. Haba phi sngewthuh ba phi leh namar ka jingshitrhem ïa U Blei. Namar u Soitan un sdang nangta. U la tip, u la ïohi ba une ynda la khih ka mynsiem kaba ïeit ïa U Blei, un sa leh beit kat kaba wan. Namar kata ka daw u sdang ban wanrah ïa ki jingpynwit na la u jong u hynmen. Para bangeit baieit jong nga ha U Trai, ha ka jingïaleh ki jingpynwit kin wan. Ki lah ban wan na ka jaka kaba phim poi pyrkhat. Ki lah ban wan na kiei kiei kiba phim khmih lynti. Hynrei haba phi sngewthuh ba kane ka dei kaba U Blei u pynkhih ïa phi, phai noh na kita. Ïaid lait ïa kita. Ïehnoh shadien ïa kita. Lah ban dei u hynmen, lah ban dei ka ïing, lah ban dei ki paralok, lah ban dei ba ïeit. Haba phi ïohi ki long ka jingpynwit ïa ka direction kaba U Blei u ong ïa phi, ïaid lait. Kam mut ba u David u isih ïa u Eliab. Kam mut. Hynrei u ïohi ïa u kum ka daw jong ka jingpynwit ïa kane kaba U Blei u khot ïa u. Namar kata ka daw u ignore, u walk over, u ïaid hajrong jong kata ka jingong jong u hynmen. Ba nga khot ïa nga bad ïa ngi, para bangeit baieit jong nga, ha ka lynti jong ka jingïaleh, ha ka lynti jong ka jingïakhun, ki jingpynwit kin wan. Ki jingpynwit bad diang, bad mon, bad dien, bad khmat. Hynrei ïohi ïa kaei kaba U Blei u ong, ïaid lait ïa kita, ïaid shaphrang. Kata ka dei kaba u David u la leh. Kaba lai, ong ka Baibl, sngap, ha ka dkhot kaba 32. Te u David u la ong ha u Saul, wat ai ba kan khawek ka dohnud jong no jong no ruh namar uta u shakri jong me un leit ban ïaleh bad une u Philistia. Ka dkhot kaba 33, te u Saul u la ong ha u David, me mem pat lah, me mem lah ban mih pyrshah ïa une u Philistia ban ïaleh bad u, namar me dang samla. U te u la long u riewïapom la myndang khynnah. Para bangeit baieit jong nga ha U Trai, u David u la ong ïa u Saul, wat ai ba kan khawek ka dohnud jong no jong no ruh namar uta u shakri jong me un leit ban ïaleh bad une u Philistia. Ka mat kaba lai, para bangeit baieit jong nga, ka jingkut jingmut kaba skhem. Strong conviction. Ka jingkut jingmut kaba skhem. Wat ai ba kan khawek ka dohnud jong no jong no ruh namar uta u shakri jong me un leit bad un ïaleh bad une u Philistia. Ka jingkut jingmut kaba skhem. Para bangeit baieit jong nga, kata ka dei kaba don ha u David. Kaba sngewsih. U Goliath u la pynsngap jar bad u la pynkhawek ïa baroh u paid ïapom jong u Syiem Saul lane jong ka hima Israel. U David u ong, wat ai uno uno ruh un khawek. Namar une u shakri u ong ïa lade, u leit ban ïaleh. Kata ka dei ka jingkut jingmut jong u David. Kata ka dei ka jingpynkhih kaba don ha u, ka conviction kaba don ha u, namar ka jingshitrhem kaba u don ïa U Blei. U kut jingmut ba nga ngan leit ban ïaleh. Ka jingkut jingmut kaba skhem. Ki jingpynwit ki wan. U la jop ïa u Eliab, u la ïaid noh. Mynta u hap ban ïakynduh bad u Saul, namar katba leit une u dei u syiem, um lah ban ju leit kumto khlem ba kynjoh ktien ïa u syiem. Uba long u nongsynshar bad u khlieh duh jong ka jingsynshar. U la leit. Bad kaba sngewsih, haba u ong ïa u Saul, wat kawei ka dohnud jong no jong no, ma nga ngan leit. Kata ka dei ka conviction u pynpaw ha khmat jong u Saul ïa ka jingpynkhih, ïa ka jingkut jingmut kaba don ha u. Bad para bangeit ba ïeit jong U Trai, ban tur sha ka jingïaleh ngi donkam ïa ka jingkut jingmut kaba skhem. Ngi donkam ïa ka jingpynkhih kaba skhem. Kaba haba ka skhem kata, yn ym don mano mano ba lah ban khanglad lane ban lah ban leh, ban pynwit, wat la ki lah ban wan, hynrei kin ym lah ban jop haba ka don ka jingkut jingmut kaba skhem. U David u la kut jingmut kumta bad u la leit. Bad ynda u la kut jingmut kumta, u Saul u la ong ïa u David, me mem lah ban mih pyrshah ïa une u Philistia ban ïaleh bad u, namar me dang samla. U te u la long u riewïapom la myndang khynnah. U Saul u la ïathuh ïa ka jingshisha ïa u David, ai David, kumno men leit ma me ban ïaleh, mem pat ju don mynno mynno ruh ha ka kynhun shipai jong nga. Mem pat ju don kano kano ruh ka training kum u nongïaleh. Mem pat ju rung mynno mynno ruh ha kane ka kam. Mem pat ju phong ïa ki jingkieng atiar mynno mynno ruh. Katba ïaleh ïa une u radbah, ka long impossible, ka long kabym lah long. Me dang samla. Mut ban ong ïa u David, ai David, me la shu ong da ka jingshongshit. Dei namar kata ka daw pyndonkam da itu i kyntien, me dang samla, ka mut ban ong, David, me la shu kren shongshit. Me la shu kren tang ban shu kren. Utei uba ïeng ha khmat, une uba me ïohi ha khmat, la train ïa u naduh ba u dang khynnah. Ka mut ba u Saul u ong u Goliath u la dei u professional. Uba la ïoh training naduh myndang khynnah, la train ïa u ha kane ka kam ban long u nongïaleh. Ma me mem pat ju don ei ei, me dang u sang u samla u bym pat don ei ei ruh eh. Para bangeit ba ïeit jong nga, kata ka dei kaba ka jingpynwit kaba ar kaba u David u ïakynduh. Hynrei namar u la kut jingmut skhem, sngewthuh u ong kumno. Ha ki dkhot kiba shadien, ha ki dkhot kaba 37, ha 36, 37, u ong ïa kine ki kyntien, sngap. Te une u Philistia uba khlem otsher un long kum uwei na kita, namar ba u la beiñ ïa ki paidïapom jong U Blei uba im. Ka dkhot kaba 37, te u David u la ong ruh, U Trai uba la pynim ïa nga na ka kti u sing bad na ka kti ka dngiem, uta keiñ un pynim ïa nga na ka kti une u Philistia. U David u la pynkynmaw ïa ki jingjop kiba u la ïoh. U la pynkynmaw ïa ki jingjop kiba u la ïoh, lane ki past victorious experience. Kiei kita ki jingjop kiba u la ïoh? U la pynïap ïa u sing. U la pynïap ïa ka dngiem. Kita ki dei ki victorious experience kiba u la mad ha ka jingim jong u. Kita ki dei kiei kiei kiba U Blei u la bylla ïa u ba un jop ha kiei kiei jong ka jingïaid lynti jong u. Bad ha kane ka por haba u Saul u la ong mem lah, u David u la pynkynmaw ïa kita ki jingjop kiba u la ïoh. Ba u ong, ïa une, te une u Philistia uba khlem wad sher un long kum uwei na kita, namar ba u la beiñ ïa ki paid ïapom jong U Blei uba im. Un long tang kum uwei na kita. Baroh ki ïohi ïa u Goliath kum u radbah. U David u ïohi ïa u Goliath tang kum u sing bad u dngiem. Baroh ki ïohi ïa u Goliath u bym don shuh, uba khlaiñ kat une, uba ka jingshyrkhei ka bym lah ïakren shuh. Ha khmat jong u David u ong, o ine i Goliath i long tang kum itu i sing bad i dngiem iba nga la dep pynïap ha ki jingïaid lynti, ki experience ki jong nga. Para bangeit ba ïeit jong nga, ki past experience lane ki jingjop kiba ngi la mad ha ka jingïaid lynti jong nga bad jong ngi kim long ki bor kiban ïarap ïa ngi ba ngin tur, ym ban ran dien, ym ban phet ïap. Lada kane ka jaitbynriew ka la ïohi ïa ka kti ka jong U Blei ha kiba la dep, kan jin da la tur shaphang. Hynrei namar ba kata u radbah u la pynklet lut lane la pynmatlah lut, ka jingsheptieng ka la pynlong ïa ki ban klet lut ba u don U Blei uba im bad uba don bor. U David u ïohi ba u don U Blei ha ki jingïaid lynti baroh. Haba ki jingeh ki wan, u la experience ïa ka bor jong U Blei. Dei namar kata ka daw u pynkynmaw ïa u Syiem Saul. U ong, ko Syiem, nga la jop da ka jingïarap jong U Blei. U sing u la ïap, ka dngiem ka la ïap. Bad une u radbah ruh un long kum uwei. Ka jingkut jingmut kaba skhem, para bangeit ba ïeit jong nga. Namar ba u don ïa ka conviction ha U Blei uba im bad U Blei uba shisha. U Saul, u Eliab kim lah ban khang ïa u. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, lada phi pule shuh shuh ha ka dkhot kaba 38 bad kaba 39, ka ong kumne, sngap. Te u David u la ong ha u Saul, ngam lah ïaid ha kine namar ngam ju mlien. Bad u David u la lait noh ïa ki. Khmat kaba saw, u David u la lait noh, lait noh ïa kaei? Lait noh ïa kita ki jingpynthong kiba u Saul u la pynthong ïa u. Ka jingkieng atiar jong u, ka jingïada khlieh rnong, ka jingphong nar, ka waitlam. U la lait noh. U Saul ynda u la ïohi ïa ka jingshitrhem kaba don ha une u samla, um lah khang ïa u, bad u ong, ko David, katba me leit tur ïa uta u Goliath, wat la mem pat ju mlien, wat la mem pat ju phong jingkieng atiar, katba me leit tur ïa uta u briew uba la rian da ki jingkieng atiar na khlieh kjat, shim phong noh da kine ki jingkieng atiar jong nga. U la pynthong ïa u Saul da kita. Hynrei u David, para bangeit ba ïeit jong nga, u la lait noh ïa ki. Lait noh ïa ki jingpynthong kiba na shabar. Kine baroh kiba la pynthong ïa u ki dei kiba na shabar. Ka jingda khlieh, ka waitlam, ka jingda shadem bad kumta ter ter la pynthong ïa u na shabar. U David u ïohi ba kata kaba na shabar kan ym lah ban ïarap ïa u. Dei namar kata ka daw u la lait noh ïa ki. U la lait noh ïa ki. U ong, Saul, ngam lah. U David u la ong, Saul, ngam lah ïaid ïa kine namar ngam ju mlien. Bad u David u la lait noh ïa ki. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, ba ngin ïoh ïa ka jingjop, kiei kiei kiba shabar kim lah. U David u sngewthuh ïa kata ba kiba shabar kin ym lah ban ïarap ïa nga. Donkam kaba shapoh. Donkam kane ka jingshaniah jong nga ha U Blei. Ym dei kine ki tiar ïapom kiba shabar. Dei namar kata u la leit noh ban pynpaw, ban ong ba ka jingshaniah jong nga ka long tylli ha kata kaba shapoh, ka jingïeit bad ka jingsngewthuh jong nga ïa U Blei. Dei namar kata u la leit noh. Ki khia than, ym lah. U mut ban tur, ym lah. Ba ngi pule u kyllon haba u thong da kita. Para bangeit ba ïeit jong nga, teng teng ngim lah ban ïoh ïa ka jingjop. Namar ki don kiei kiei kiba shabar, kiba pynkhia ïa ngi, kiba tan ïa ngi, kiba pynlong ïa ngi ba ngin ym lah ban tur, ban ïaid shaphrang. Ki don kiei kiei kiba ngi ngi dang phong. Ki don kiei kiei kiba ngi ngi dang bat, kiba pynlong ïa ngi ba ngim lah ban ïaid shaphrang, ban tur sha kane ka jingïaleh, ban ngi kyllon. U David u la phong ïa kine ki tiar haba u ïaid u kyllon. U sngewthuh un ym lah ban tur kumne ryngkat lem bad kine ki tiar kiba khia ha u, namar kata ka daw u la law noh ïa ki baroh. Law noh ïa ki baroh ban leit tur kumba u long. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, ha ka jingïaleh teng teng ngi pyrkhat da kaba ngi ngi don shibun kiei kiei kiba shabar, ngin khlaiñ. Don kiba pyrkhat namar ba nga dei uba la stad, uba shemphang, uba don ïa ki degree kiba bun ba bun, ngan tur ban ïaleh ïa ki radbah. Don kiba pyrkhat namar ba nga don ka spah ka phew, ngan tur ban ïaleh. Don kiba pyrkhat namar ba nga don ïa ka niam, ngan tur ban ïaleh. Para bangeit ba ïeit jong nga, kaba donkam ka dei kaba shapoh. U David u sngewthuh ïa kata bad u ong, law noh, law noh, take it off. Para bangeit ba ïeit jong nga, ki para samla kiba don ha kane ka convention ha kane ka sngi, don kiei kiei kiba U Blei u ong ïa phi, law noh, law noh. Lada phi kwah ban long ki nongjop, lada phi kwah ban long u kaba jop, phi hap ban law noh. Law noh ïa kito kiba pynwit ïa phi ha kane ka jingïamareh, ha kane ka thong ban long ki nongjop. Bad u Paul u leh ïa kata. U ong, ngam ïoh ïa lade uba lah. Nga law lut noh, nga klet lut noh, nga beh sha pyrshah. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, u David, ong ka Baibl, u la leh ïa kata. Kaba san, ong ka ktien jong U Blei, u David u la shim ïa u dieng duh la ka kti, u la jied ïa u na kita ki wah, san tylli ki maw kiba lyngkñiap, u la thep ïa ki ïa kata ka plasni, u nongap langbrot kaba don kata ha kata ka ïarong keiñ bad ka jingshoit maw jong u ha ki kti jong u, te u la leit hajan uta u Philistia. Kaba san, para bangeit ba ïeit jong nga, u la wan tur hajan. U la wan tur hajan. Ym dei tang ba u shu ong ngan leit ma nga. Ym dei tang ba u shu ong da ka ktien ngan leit ma nga. Hynrei ka Baibl ka ong u la wan tur hajan. U la wan tur hajan. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, kane ka dei ka sienjam kaba u David u la leh in action. Baroh shi katta u dang kren, ngan leit ma nga. Balei phin khawieit? Uei une uba kren beiñ ïa U Blei jong nga? Mynta u la leh da ka kam ban wan tur hajan. Baroh ki ïa thep ïap, baroh ki ïa khawieit, baroh ki ïa sheptieng. Une u samla u la leit tur hajan. Ka la long kum ka shock ïa u Goliath. 40 tylli ki sngi u la pyrta, um ju don ba mih, um ju don ba pyni ïa ka dur khmat jong ki. U sngew 40 tylli ki sngi, u sngew kumba, "I am victorious." U Goliath u la sngew sarong, sngew meng, ban ong peit, "I am victorious." 40 tylli ki sngi nga la pyrta, ym don tang uwei ruh uban nud bad ban pynïeng ïa ka khlieh pyrshah ïa nga. Kyndit kynsang u ïohi da u khynnah ha khmat jong u. Para bangeit jong nga, u David u la wan tur hajan jong ka Baibl, ym ba u wan na jngai, u la wan tur, te u la leit hajan uta u Philistia. Bad sngap u Goliath u ong kumno, u la ibeiñ ïa ka jinglong samla u David, ïa ka dur ka dar jong u, u la tim ïa u David, u la khein poh bad u la pyntieng ïa u David. Pule 41 haduh 44. U Goliath ynda la ïohi ïa u David, ong ka Baibl, u la ibeiñ ïa ka jinglong samla jong u. U la ibeiñ ïa ka dur ka dar jong u. U la tim ïa u David. U la khein poh bad pyntieng ïa u David. U David u khlem ran dien ne phet ïap noh. U khlem ran dien. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, u David u khlem ran dien. Peit bha para bangeit ba ïeit jong nga, mynne pat u ong ïa u Saul, u ong, kumba U Blei u la ïarap ïa une u shakri ban pynïap ïa u sing bad ïa ka jingim. Mynta para bangeit ba ïeit jong nga, ynda u la ïeng ha khmat jong u Goliath, u la ïohi ïa u Goliath tang kum u wanrah, tang kum u ksew. Pynlap u Goliath u ong ïa u David, me tharai ba nga dei u ksew ba me wan ha nga da u dieng duh? Nga mut ban ong lada u David u jubab u ong, ko Goliath, baroh ki ïohi ïa me kum u radbah, baroh ïa me ki ïohi kum u briew ba khraw ba khlaiñ tam. Nga ïohi ïa me katba nga dang wan sha jan jong me, nga dang ïohi ïa me, me dang rit, dang rit, dang rit, dang rit, me dang long tang kum u ksew. Para bangeit ba ïeit jong nga, phi ïohi ïa ka jingïohi jong u David. Ka pyrthei ka ïohi ïa u radbah, u briew uba ïeit ïa U Blei, uba don ka jingngeit skhem ha U Blei, uba tur da ka jingngeit, u ïohi ïa i radbah, ïa u radbah tang kum i mei mrad iba rit. Katba nang tur sha jan, u nang ïohi ïa ine, khlem, i dang long tang kum i ksew ha khmat jong U Blei jong nga. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, dei kata kaba pynlong ïa u David u tur. Bad nga ngeit U Blei ynda la ïohi ïa u David u tur sha jan, u la nang pynïohi da ki khmat kiba kynja mynsiem ïa u David. David, peit, une u radbah ba baroh baroh ki ïohi. Uei une u radbah, uei une uba ïeng? Ha ki briew dei u radbah, ha me i long tang kum ine i mrad iba rit. Bad ki para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, tur sha jan. Wat wan dien, wat kylla dien, wat phai dien. Ki jingeh kin wan, ki jingpynrit kin wan, ki jingshah kren beiñ kin don. La beiñ la khoh ïa u David da u Goliath. U David khlem ran dien. La pyntieng ïa u David da u Goliath. Peit une u sum, peit ka rynïeng jong nga, ma me tang kum u khynnah. U David u khlem khih, wat khyndiat ruh. U nang tur pynban. Bad para bangeit ba ïeit jong nga, kaba khatduh, u la kam kynti ïa ka jingjop ha ka kyrteng U Trai. U la kam kynti ïa ka jingjop ha ka kyrteng U Trai. U David u la ong ha uta u Philistia, me wan ha nga da ka waitlam bad da u sum bad da ka stieh, nga te nga wan sha me ha ka kyrteng U Trai ki paid, U Blei ki paid ïapom ki Israel keiñ, ïa uba me la kren beiñ. Ha kane ka sngi keiñ U Trai un aiti ïa me ha ka kti jong nga, te ngan shoh ïa me bad ngan shim noh ïa ka khlieh jong me na me, bad ha kane ka sngi ngan ai noh ïa ka met ïap ha ki paid ki, ïa ki met ïap ki paid ki Philistia ha ki sim ka suiñ, bad ha ki mrad khraw ba khyndew, bad ka pyrthei baroh kan ïoh tip ba U Blei u don ha Israel. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, u David u la kam kynti ïa ka jingjop ha ka kyrteng U Trai. U la kam kynti. Namar kato ka jingshitrhem kaba u don, namar ka jingithuh jong u ïa U Blei uba im, namar ka jingkut jingmut kaba skhem, namar ka jingwan tur khlem wan dier, u la kam kynti ïa kata kaba don hapoh jong u. U la kam kynti ïa ka jingjop bad u pynpaw ïa kata khlem jinglehrain. Me wan ha nga da ka waitlam, da u sum bad da ka stieh, nga la wan sha me ha ka kyrteng U Trai ki paid. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka jingjop ïa u bangeit ka dei ka kyrteng jong U Trai. Nga wan ha me ha ka kyrteng U Trai. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, balei ngi shah rem? Balei ngim ïoh jingjop? Namar ba ngi artatien ïa ka kyrteng U Trai. Ngi artatien ban kam kynti ïa kane ka kyrteng da ka jingngeit. U David u la ïeng, u ong, me da u sum da u waitlam, nga da ka kyrteng U Trai. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, ngi don ne em ïa kane ka kyrteng? Ngi nud ne em ban kam kynti ïa ka jingjop ha kane ka kyrteng? Khlem pat ïaleh, u David u la dep kam kynti ïa ka jingjop. U ong, ïa ka khlieh jong me ngan ai. Ngan shim noh ïa ka khlieh jong me, bad ïa kane ka sngi ngan ai noh ïa ki met ïap ki paid Philistia ha ki sim ka suiñ. Ka kyrteng U Trai. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, ka la dei ka por ïa nga bad ïa ngi ha kine ki sngi kiba miet ba ngin long shlur ban kam kynti ïa ka kyrteng U Trai. Lada phi kwah ban long ki nongjop, ngi la ïalehrain palat ban kam kynti ïa ka kyrteng. Namar kata ka daw, kiba mane ïa ki blei kiba ïap, ïa ki blei thaw, ki la kham shlur ban ïa nga ïa phi. Namar ba ma nga ma phi kiba ithuh ïa U Blei ba im, ngi la sngap jur. Ngi la lehrain. Ngim nud ban kren ha ka imlang ka sahlang. Ngim nud ban kren ïa ka bor ka kyrteng U Trai ha ka pang ka shitom. Ngim nud ban kren ïa ka kyrteng U Trai ha ka synshar ka khadar. Dei namar kata ka daw ngi ïohi ïa ka jingshah jop. Ngi ïohi ïa ki Goliath ki leh donbor. Sa katno ngin nang ailad ïa ki radbah ba kin leh donbor? Lada uwei u briew u la lah ban pynkhyllem ïa ki Goliath. Lada U Blei u pynkhih ïa phi kum ka KJC ba phin ïoh ïa kane ka jingshitrhem, mih nangne ha ka kyrteng U Jisu. Ka jingjop, ngin jop ïa ki radbah, ngin jop ïa ki jingeh ha ka kyrteng U Trai. Para bangeit ba ïeit jong nga, ong ka Baibl, ha kane ka sngi, u ong, ba kaei kaban mih, bad ka pyrthei baroh kan ïoh tip ba U Blei u don ha Israel. Bad une u paidbah baroh un ïoh tip ba U Trai un pynim da ka waitlam lymne da u sum. Namar ka jingïaleh thma ka long ka jong U Trai. Ba ka pyrthei baroh kawei kan ïoh tip ba u don U Blei ba im. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka pyrthei ka kwah ban tip ba u don U Blei ba im. Ka ri Khasi Jaiñtia ka kwah ban tip ba u don U Blei ba im. Ki jaitbynriew kiba don sawdong jong nga bad jong ngi ki donkam ban tip ba ngi don U Blei ba im. Bad kata kan jia Haba ki ïohi ïa nga bad ïa ngi, ngi long ki nongjop. Haba ka ïohi ïa nga bad ïa ngi, ngi long shlur ha ka kyrteng U Trai, ngin tur. Ki Goliath kiba la ïeng, ki Goliath kiba la ang, ki Goliath kiba la pynheh pynïeng ïa ka ryndang, ha kaba kut ki don hapoh ki kjat jong u David. U radbah ha khmat jong phi, ha kaba kut u radbah ha ki kjat jong phi. Phim sngewtynnat, kam dei ka jingjop. U radbah uba ïeng ban pyrta, ban ong mano ban ïaleh bad nga. Ha kaba kut u don ha ka kjat jong uta uba ong ha ka kyrteng U Trai. U radbah ha ki kjat. Nga ong ïa nga bad ïa phi para bangeit jong nga, ki radbah ki lah ban khraw. Phin snang ïakynduh ïa shibun ki radbah. Ka pyrthei kan nang ïaid shata. Ki radbah kin nang ïeng ha khmat jong ngi, kin da pyrta bad kin sa mih ki radbah kiban sa beiñ, kiban sa khoh, kiban sa kren shibun kiei kiei ïa nga, ïa phi, ïa ka jingngeit jong nga bad jong phi. Hynrei nga ong ïa phi, lada ka jingïeit bad ka jingshitrhem jong phi ka long ïa U Blei, lada phi don ka jingkut jingmut kaba skhem, phi tur shajan, phi kam kynti ïa ka jingjop ha ka kyrteng U Trai, phi ïehnoh shadien ïa kiba wad daw ïa phi. Ha kaba kut ki radbah ha ka kjat jong u bad ka kyrteng U Trai. Pyntynnat burom. U Blei un kyrkhu ïa ka khubor. U Blei un pynlah ïa nga bad ïa phi. Ngin mih nangne. Ym ban sheptieng ban khawei. Ki radbah kin snang ïeng, kin snang wan tur. Hynrei ngin mih nangne kiba shim rhem na ka bynta U Trai, kiban tur sha kane ka jingïaleh bad kiban pyndem ïa ki radbah ha ki kjat jong ngi, ban pynkhraw ïa U Trai bad U Blei u jong ngi. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin duwai. Ngi ainguh ïa me Blei namar kane ka ktien kaba me la kren na pdeng jong ngi ha kane ka skhem. Ngi sngewkmen A Blei ba me la shaphrang ïa ngi ba ngin shah shkor ïa ka. U Mynsiem jong U Blei uba ïaid laitluid ha kane ka jaka, ha kane ka por, un da trei ha ka mynsiem bad ka dohnud. Ba ngin mih nangne ym shuh kiba khawei, ym shuh kiba sheptieng, ngin mih da ka jingkut jingmut ban tur, ban kam kynti ïa ka kyrteng U Trai, ban long ki nongjop. Ba ngi sngewkmen A Blei, kumba me la pynlah ïa u David, men pynlah ïa ngi ruh ba ngin tur da ka jingngeit bad ban long ki nongjop. Kyrkhu ïa ka ktien jong me kaba la bet. Ai ba kiei kiei kiba me la kren, ka burom ka long ïa me. U Jisu ngi duwai.